nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Wantor News. Kubleye phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Ukartong kaseng Trinamool Congress ustoding star thaba na soyong ST constituency ubalami patba ban ireng election persya yau MLA ka National People Party uba samnen malnyang open sotho yaki patba soyong menta kalade kapor ban bishar bnya uba kumno unong mi khmat uday banet haying darbar thawan. Ha kajingkren ha ulat pathai kubor haying sa jong u ha soyong uyathu ka kam nong mi khmat kadi ka kam yap kam im jong u pat ba. Banjit nong mi khmat kidi ban pet ba uday ban ket ba yaki kam pat ba ki pat ba kim day ban shong shit ni bin. Ha bajit yaki nong yalam don ban duai ha ublay bat yo ya unong yalam batiing ya ublay. Shu habajit ya MLE om day ban pet tang ubatrim ne ubatbet ban kran ha assembly Henry ban pet ru ya ka jingdon kam jongka constituency ya thu ukertong ka TMC. Ki mat pat ki polisi trekam ki jonga Bangladesh pai ba kalong ba habanga phai kini ki ya kini ka dong bat ka than jungi jong ka som sosi kabide bat ka nakabantang ginong rep te kumakalong mentahi ha soyong konsuensi te karep kalong kabayar ma hadu katakta ladangi ya nujor bagi snam posnam gi baladep te kamtam sini sya habangi pech kini ke area ka jungi kini ki than na do kini ke soyong lingkoi walang tu ter syadu syarang scan babun ki paiba ki hakabide bagai kinok rep babun ki la du mensim ha ba ki la rep kijing rep kejongki kalong habaki rep along ban rep tang ban pendon kam hi ladi ngami isu ba kata rep kan long kejing mentoy na kabenta ban long ban yo kamai kaji tiga ni ka long ka ikai ka ba nakaliang jong akum wen ki kertong mo na sukhia hak ni ka benta ba nakaliang jong kinong mikmat bladep la kalong na du por jong ba SDR ndoru laklat sedor blai te ngami i katakan ko ka sinjam kum no mikmat ban sim kilat kelinti ban promote ya karap karyang te haka juga poru na kaliang jong sarkaru ki baladep ngami i bakan don ka subsidies akabidei nam ta kini ki sembai anta kum ki dawai sbo bat kiwe te kani kalong ba ngisa ya keren bor mo kum ki nong yalam ne nakaliang jong sarkar ba karep karyang ki bakan thup ya jingri jingdup mo i sajong ba udi butlum jong gayo kot jong state berkari berkuwe tenri hang ni po mikhlea ka jungi hi ngai i ba lada kalong kumni kum ba kalong benta naka benta ki nong rep ngi du jingkerman ba hawe de karep karyang but hakabai de pat bat kanika kapule kaputi laringi keren kasayong sunsihi dang kandiat kisnem ngidang yo ia kata ka ki regular recognition school ki regular hadu kelas 10 ta nangta kini ki hakabide kini ka high secondary ru kidang don tang artli hapo kasayong sunsi kawai hang ni po sayong high secondary school kawala pelakmi lengbai pelakmi lengbai ba SDL no belum kum presiden ba penyai kita ke school te kadang don tang ni kawai hang ni po area soyong bat kawai pat hang tie po lingkoi te kadon ka high secondary te kenamar pa ka kajing ka puli ka fti kalong ka wei ka benta ka baton kam ya kajing im jengi kam tam ha kini kisi ke bamenta ka bayarap ru
naga longga baton kam ka bayrap lu nam tau pai ba mo lada ni don ki school ki bapiang hapo konsumsi ki jaka ba per te kalong ka ik ka jingman toy na kam tak pai ba kam tam ki long yeng long sem ki baduk bat ni la ru ban kmilenti ba ki kon ki ti niki pai ba nong susnong ki jungi habagi yo ya kata ka school ka bapiang ba sim ki jing kli ne na ni jing sim khia na ka liang jong nong yalam kum emily kuat lada na ka liang jong ka education department rule ase lada kamla kana ru ban sim khia hadu kata henry kai ga bakam kong san hi kalong lada unom ikmat emily udon ya ka jing long sensitive hai ni ka issue mo te kanong lada ula ken ban sim kinu kilat ban penbahaya ki cekap puli nadu ka di lower primary level hadu higher secondary dikata ka bidai bat ka puli puti te komba biwe te ngatrai ba ki dei ban perkat thamai no dak muai pat kerkom perkat ke bathamai menta hagan ke jingjiet nam taw nong khmat kita berda pensong nong rem bahan namar ba kakam nong khmat hi de kam yap kam im trong poi ba kam de ka ba hin ong bang in le kemen le so ba ban pensong shit tang hai ni por yalong election te henry ki de banda simkhia hak tak bagi jiet yo nong khmat ki de banda pet yauta u kurtong uba na pring ki kertong uba juya don benta haka bede emlang salang uba don ya ka interest haka ban haka sinsar khadal bodon interest haka jinya tre ba ki kampai ba te namar ka katahi ketika ka ba ki pai ba ki deban simkhia kan ndei ban ong ban super kat tangga ek ke ba hakapu election lese ki nakabanta kitu ki kertong ki ba wan hakapu election nakabanta ban ajing rap mo kumban tangga belong kin bi ke bor pisah daka bor pisah hakapu election ban ai pisah te kin le song shit kin ya long song shit no ba kita ni kin ya boot kin tap no si kita kin ya kersan no kumta ten ri kan lara kalau kumta hi ngas ngoban ong ba ka konsumsi ke jongi ngindang sadien hi kumjo inamat ke jing bat kalong ka ek jing hi kai ya kalenti ke bomdei nam ta ki lawe jong ki khun kiti ke jongi lara ngi jiet election hak ni korkom te kham tam hak bangi tip ba ong ba ka ngi ki khasi ngilong ki breu bat tip breu tu play te mo nakaliang jong ki iju ikai mo nakaliang jong ki kenhon niam bo per peru ba hab sya bangi jiet ikinu yalam idan kam banda pai ho blei ke jing tuai ban ngi jiep breu batip breu tu play ba syap tieng yu play ubangi la ban syania namar kenang ba un yalam hak ek hak nu ka lenti ka ba untre nam taka konsumsi kalong ba ulong tau emle ba uno ai jing hun nakam tau pai ba kan hakaro ki par jong konsumsi par koi khang ban long dang lam dei tang haka ba ula ban ra development dei tang ban ong ba ulong tang emle ban syukur Singapore mo hang ni hapo kaso yung konsumsi ki jongi sibun pha ki kmi ki pa school ya ki kun sesilong di pa sa ki kapsor namar ba ki kwa pa ki kun ginyo ya ka kinyo ya ta ka jaka puli ka jingi kai ba piang te kata ka di ka wei ka ba kani ka ho na ka banta jong kitu ki kmi ki pa bit ba biang ka yo kot le se ki la ban le kum ta mo te andai nak ta ki baduk hi ngaso ka simsitom tenrei lada ki pai ba nong susnong hakan ni ka kenti ka bamanta nga balong wei na ki kertong banga don bhai ka ni ka thong ba
lalu pai ba uai ke jingsian ya hanga kini kenti ba menta ngapoi si katong ngadon kita ki polusi daka jing dakino kilenti ke ba ngani lek sitom ya kani ke benta ban kenang ba ki kun ti pai ba jong ra som so si kin yo ya kataka jingnang start ki babyang ba ki bat hakaba ki ngin kmelenti ba ki kun ti ki jongi ba ngin mi kita ki kun ti haka jingnang start ki ba ngin laban mong si level ki ba kham si jirong te kham tam hagni ki por hagin gi ki ba mentang ilong ka juk kalong ba ketika juk competition mo te ngidon kam kan ga benta kan